Sngew ba ban trei na ka bynta jong u paidbah hi. Wat la nga la shah rem ha ka sien kaba nyngkong, hynrei i pat ki paidbah ki don ki jingshaniah. Ta ka daw ka pynlong ïa nga ba ngan mih sa shisien, ba ki paidbah kin jied ïa kine ki kynti ba mynta nga kwah ban trei hok na ka bynta jong ki. Kiei kita ki mat kiba ha khmat duh ka jong phi, phi ba donkam ha District Council? Kiba ha khmat duh hi ka dei hi ïa ngi mo, kumba ngi la shu tip hi, ka District Council ka dei ba kita hi ka ban peit na ka bynta ka bha ka miat jong u jaitbynriew rit paid jong ngi, ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Bad lada nga ngan poi ha ka bor, lehse kawei kaba nga kwah eh ka long ba ngin ïa pynbeit noh ïa kine ki rukom thungkam thungjam ruh mo. Namar ba ngi ïohi ka rukom thungkam thungjam kam long kaba shai hapoh District Council. Te nga kwah ba kita ki bynta ruh lada ngi poi ha ka bor ngin ïa pynbeit, khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ki samla kiba wad kam wad jam. Haba ïadei bad ki aiñ hapoh Council, hato phi i ba ka la biang lut na dong sir? Ki aiñ hooid ki don hi kiba ki la biang hi hapoh District Council, hynrei ka donkam pat ïa ngi ba ngin pynkhlaiñ shuh shuh bad kumjuh ruh